Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Ki nongelam jong ka Khasi Students Union Lat Umkhra Unit ki bala yo ujor na ki paj ba ka sngi ba ar jong ka khat ar trik upna ya yong arajar ar po ar ya ki katto kat ni ki dairy desha bad ki hotel bala penya de ki bar jilla ki badan hapo ka jilli jong ka snong Lat Umkhra hagani ka jing jurep ki khot ka seng ki la lam ye ka jing le si ka ba ijli jong ki dukan desha jong ki bar jilla ka bala peni sat met hado kata kata bad ka bala ban kata ye ka kot ka khia jong ki paj ba Komta ka seng hagani ka jing jurip kala maham teng ye ki jaka de jing bam baki dei ban le khoi le suba hababo ye ki dukan de sha haba upur usam jong ka snong ka seng kala ptharu banang ni shakmat ki hotel bat ki diary de sha ki badan haba ka snong Lat Umkhra ki dei ban le khoi henrai lum kumta la da lap sashi sen bakim ko ngo ya ka jing ptha ka seng kan sa shim da ka sen jam ka bating Nakaliang jong ka seng kala kinturu ya ki food inspector baki dai ban let jurep na kapor sakapor ya ki ni ki dukan desha jong ki dukan bar jilla khnang ban te la kam ne ka jing le si क्यों आलोक नहीं मारता ढक्कन? हाँ? इतना सारा मच्छर है देखो कीड़ा मच्छर नहीं कीड़ा है ये क्या है?